Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka Thungkam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka ni ka app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka Jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, thinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka Jingpuli, ka Jingsiyo ka baret but pila ban let puli da ka education loan. Pila ban chukol ha number, khandai nyo saw san rio pranon, lani khandai pran rio laisan, an riway khandai pran. Hatu pikwa bagi janjong pikil kuit bah Thungkam daka Oswell su kilaban yo na barok kidukan MLA joka Mawryngkneng constituency ba Heaving Stone Kharpran haka khatwi trek naitung araja hulai ulalik bini gendo yo director joka Neigrhims Shillong Dr Nalen Mehta bani keren Halor ki katu kat ni kimat ki bay dai bek samla puli hakini ji gendo ba Heaving Stone lapan ka Jingpynshai no director ka Neigrhims Halor ka rukum Thungkam thungjam hakini ki jaka sumar jong ka sarkar pedeng nakaliang jong director ulapan pau ba ka jing Thungkam hi ka long bek thik kat kum ki kendon balabu ka sarkar India ringkat ka reservation ru ka long pan India director ulapan pau ru ba menta kan dan show ka personal interview henry ka jing Thungkam kan long bek Halor ka entrance exam ba ki khana ki tho but yaki advertisement ru on penmi nakapor syakapor MLA ulapan sngau ya ka jing angnot ba ka Neigrhims hospital kan penlong ya ka free health camp ha keleng ka Mawryngkneng constituency ya ka bau director ula ai ka Jingpynshai ulapan pawru ba ha ka Thungkam thungjam ukham kwa hi yaki khana ki basa ha ki shnong ba marjan jongene ka jaka sumar ya ka bau director ru ulapan paw ka ju ka jing sngau uba kharpran ula kentui ki khana samla jong ka constituency ki ba kwa rungkam ha kene ka jaka sumar ba kin durut bat ban krek kot bha ban pen krek ya ki examen ki ba ka Neigrhims hospital ka pelong ban ba kin bot dien ya ki advertisement like kam ha kene ka jaka sumar ha ka tuitrik banai Julai pastem ke yo kanat ya ke ban ikendu mat khadu director jugni Neigrhims thuji ka long ban jo tip na uhi Thungkam tekam hani Neigrhims kam thungjam te namar harus kaptang da yo ba Jingpynshai na uhi de mentang yo Jingpynshai na uhi scholarship pun ba Jingpynshai jung director kolong ba haching dei ba kam thungjam kolong ba kwa hi ba kam prefer gini ki local kamut ba ki traditional tamunuk jung ni ka jalai juni but kam wong ba kam prefer pa gini ki ba syong basa hang ne po kini ka thain kini syong ba macam Neigrhims kadang kolong ba wong ba ada Thungkam ni ki ba kam ne jangai ki syong kolong ka kam jinjab kan poi ka porobian syam ba kini ba ton syong basa sodong kini ka Neigrhims ki kam biang po ki sana jan ta ka we ka ba ulap pensai but we pat ka ba patai kolong ba kam thungjam kam ton kolong ha ka ba le de kini ka entrance exam but wong ba hatu mentahi la bentuk lagi ni ka personal interview pagkataro ka ngap sibun ba ha ka ba ngap bancori kini ki kun samla jungi ka banang bustad kam brut kam tesitam bentuk kre ma ka bele ni ka entrance exam but na ka por wong ba don ki possible light but bahab ban apply online dan kita ban one check and for office Neigrhims ban tip ki post like ki befer dan ki post ki beret ki post ki he patut kam bakin apply but kan don bakin kan transaction ta ga we but we pa kolong ba jing dai reservation ru wong bon follow bakin ka apa dan dia basis kum ka polisi kum tekam jong sukan dia ta jing dai ba ka ini kerkom Thungkam thungjam kan reservation kalau baik kalau saya kedar umlah banyak lain saya kini ka kan lebut sekan dia pensai ro ba kat bala hi wong kam consider kini ki batan syang besar
sodong juga ni Neigrhims. Dekat tu ulah petai tu ba dan kita kisong giba dan just pelong ni free Thungkam kita taruh dengan institute kalau ready ban pelong kita. Tapi kita iki banga yo banyak discuss betul but Jingpynshai yo.